iroi try sesin pat ngai ke blei pi parok ha kerteng ke badun bortam ke jong jisu dah kan ke video ngaku apan ai ke jubab ke badun nap teng jong pi la ongkong nga phohsniew ba jiet ksi kemut kumno ba penyap ru la jiet kum tui ksi la penyap kum tun em te mangi si ong kumno te bisa ong ba penyap kanya ksi kum tu la lum nan na pok khle la jiet te ke jing mot kam dei re ka ba ha te dei ba knyang long perkhat sniew tharai sniew te don ki jingmut ki ba jabo japan te po ka jabing ke jong pi sa phohsniew kumta lani ya itu iba pi penjit kamut itu iba don ku tukaksi kamut i don kum ya kata ka jinglong ken te kamut kam ju bahar ken ba phin phohsniew kumta te kan ni ka jing pen pau ka ba uble pen pau dei ba pi dei ka bru ka ba pop ba uble pen pau kumta namar mangi baro hi ha bangi dang im ha ni ka perthai kamut i don be lala i jong i jing duna te kamut leng ba ki jing pen pau ngi tep ba o pleng umlong ban le kumtu umlong ban le kumtu namar ubahok de betang uble te kamut de ba uble u je pi ha ba pi le bakla uble pen pau ka ni ka tu ka pop ka jong pi khnang ba le ba phin kala ka ba mot ba phin nam le shu te kan ni ka channel ngala wa rak nang ba ngan la ban hikai pi yak lenti ka badai te phila ban pet bet ya kini ki jing kai ki banga ju hikai na ka por sha ka por phila ban pet man ka sngi la ne tang arsin shi te yoru kamut phila yo man sim phila nang ke ma phin ya ha ka lenti ka jong uble bat kumju ru ha ba ai ngai ka ni ka sap bangan yo ban batai ki jing phohsniew ki jong pi te wat nam shuwan tang ban kali te ki jing kali phin chu hun no han rei ha ba uble ula pnya shem ya nga ba dia pi di ban sngo thu ka de ka plan ka jong uble ka de ka jing yalam ba start ka jong uble ba phinya shem yanga ba phinyo shibon ki jing hikai ki ba phinnang ban ya lan ti ken te bo khnang ken ka por la dam lap e man la ka sngiru ka mot hi sin shi te yo ta plat ken te la dak luit ka por ka mot hi sin shi te yo na arsin shi te yo na license na ka mot kat ba mi ki video ki ba thamai ka mot phi le ban pet te da dei pat phi dang wan thamai te phi da pet man ka sngiru ka mot kan biang kenya pi tada dei pat kitu gi bala de pet lot kitu gi barem baro namar kidon ki panado bangadang sedang ikan ka channel mentala san snem ai te phila de pet lot baro khot te kamut man bawan ki bathma phi pet phin yo shibun ha gi jingmot ki ba ngan yo ban batai teng teng ke e ka bangala batai ki wei phi wan ha kan ka channel bat phi yo ite anda phi phohsniew yela jong phila sngo thu phim dan kam shu ban pen wet yanga phila le kumno phila sngo thu ken te kinu ki badan kinu ki jing phohsniew phila ban comments ngan yo ban batai te yo le sedon ki badan wan thmai ha ka channel ka jongi te ngi ai dawai ru ki ba uble ula kurkhu yangi babon bha ki brio ki yo e ka jing yarap te nga bru man ha kini ki singa bakla ka po ka jonga te nga ta dau tu ka dawai ja tha lai sngi te nga la yo khia kan menta kila don ki bo inga khil chim dawai no khil pha khem no te nga ba uble ula ai nga kan ka dawai ba lengen le chim dawai tingala le hi ngala kem hi namar ban pha kem than ru kam bahare kham tam shiki bynta jong ka po kamut kam bahare ken te kani ka dawai jak tha ka rap ha te ni ai ki dawai pangmat ki dawai jak tha la de pangmat hap shim lang ba dawai jak tha ba dawai pangmat tingai ki dawai penja nyo le ngai ki hena ki shampoo ki dawai mi snyo ki ban penja jing sange jing hap te kini ki ba namata kini ki basti te ki hap ban mani kendu shwaya nga hisien hap ani kendo te phila ban chu shimpat na ki dukan tengam pat bu hi hapo dukan na mari kani ka dawai sti te kebut dan lalut kumto kemut phi hap ban ayu kan phi hap ban order shua ngan tho be da ka kerteng yo be tang kitu ki bala de ban ya kendo shua ban chu thit kumto ngan nam ai re namar ba phinam tip kumnu ban pendan kam bat ngadon kam hiru bangani kendo marmet ya phi te ngi ai ki dawai piles ngi ai ki dawai khat nyai ki dawai basu pai benai te don tang hamot pran hi namar udon tang khendiat don tang khendai teline nyu teline kamta te dawai pen bahas ni do rungi ai te dawai pipi dawai shini ki dawai mau hok sang ne haklai te ngi ai ki dawai teng teng ngalak let ru ki dawai ayu ngi ai te dodon kini ki bapang kidney ru phila ban balado u kidney ru ki badang su sedang phila ban phone nga ngan shna dawai te haban chu order namar kata phi haban ong lupa te beliau ni ban kurkhui phi barokhan te
teng haba pi pa message nga teng slam bah bangan jubab nama baki bon ki message te wat nom thau nama bangan dang de tang kabril te dang bo pot yanga te meneng ayu ish bon ha message ki bang klem yo raban puli ru te wat nom ya thau kan te haba pi ya pha duwai haba ngam yo an puli te ka jing melen ka jonga ngaju ong be try ki don ki message ki bang klem yo ban puli te la dade gitu ki brio ki ba kwa jing duwai te kemon ngala duwai lupa nak kamta ka jongki langam tip mangai ka mat jing duwai reme te metep tang la duwai bahabi hi ken katang su ai shortcut ngan batai jrong hang ni te kamlong re te na kamta kini pat ki bakli gi dawai la da yo i bangam reply re te phone ken te umlele re te hanre banya slok hilang baka phone te la slem palat kam bahare te hanre ye ki jing duwai phila ban phone tang ki jing duwai la ne phila ban pha message la dang reply la dang reply phila ban phone umlele re te la da phila tip pat ekalenti kumno ban le te kamot mde ken ban ong ban phone chi phone nama bangi rungi pun kam tang ba habadon kam pat phidon kam be hi ban phone te haba pang le kum to emergency phi dai hi ban phone te la da phi i pa ba nga reply ki message ki jong phi te nai phone re te la da phi i pa bangam reply re te sa phone ken re persang shwa da ka message la da phi i bang reply te ka biang te la phi i bangam reply re te phi sa phone ken kam tam de le ke balong kirki ngam lap bayo i gitu message te bleu nyo ban kur khui phi barok khot yaro itra